Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ka sngi burom Pentekost bakhuid, bad ha kane ka sngi kaba khraw, ka sngi kha jong ka balang, ngi pynkynmaw ïa lade ba ngi long ki dkhot kiba im hapoh kane ka balang, ïa kaba Kynrad u la ai ïa ngi ki sap ki phong kiba pher bapher, khamtam ïa ki jingai jong u Mynsiem Bakhuid, ïa ki soh jong u Mynsiem Bakhuid, ïa kiba ngi la ïohsngew mynne na ka jingkren jong u Archbishop. Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba lah ban ïoh ïa kane ka message. Nga ai khublei khamtam eh ïa kiba pang kiba shitom, ba ngim dei ban rit mynsiem, bad ngi dei ban sngewthuh ba ka jingpang kam dei, ka dei ban wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka jingpang Covid kam da dei eh ha kato katta katta kaba ngi dei ban tieng haduh katta katta. Te ai ba ngi tip ba kumba ong ka ktien jong U Blei na ka shithi sha ki Roman ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31, lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ban pyrshah ïa ngi? Nga trai ngi dei ban rta jam ïa kata ka ktien jong U Blei. Lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ban pyrshah ïa ngi? Nga lah ïa kiei kiei baroh ha uta uba shan bor ïa nga. Na ka Philippi ka lynnong ba 3, dkhot 14. Ngi dei ban ong ïa kine ki ktien bunsien bunsien, lada U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ban pyrshah ïa ngi? Nga lah ïa kiei kiei baroh ha uta uba shan bor ïa nga. Bun kiba kyrpad jingduwai ïa nga ha ka lyngba ka phone, nga duwai ryngkat bad ki da kaba ong kine ki ktien. Bad kum ha katto katne sngi hadien ki ong, Phadar, ngi la sngew ïarap shibun. Namar ba U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ban pyrshah ïa ngi? Bad nga lah ïa kiei kiei baroh ha uta uba shan bor ïa nga. Namar U Kynrad u sa shan bor ïa ngi, ngi dei ban kyang sha u. Te kumba ngi tip ba U Mynsiem Bakhuid u ai ka jingshlur ïa kito ki apostol. Hadien ka, ha ka sngi Pentekost, ki la sdang ban ïalap. Hashwa kata ki la tieng, ki la kyiuh, hynrei hadien ka sngi Pentekost ki la ong ba ngin leit ban pynphriang ïa ka khubor babha U Trai. Kim shym la don shuh kata ka jingtieng ka jingsyier. Wan katba wan ha ka jingim ka jong ki, ki la sngewthuh ba U Blei u don ryngkat bad ki, bad ba ki leh ïa ka kam jong U Blei. Te ma nga ma phi ruh kumjuh ha kane ka sngi Pentekost, ai ba ngin sngewthuh ba U Mynsiem Bakhuid u ai jingshlur, u ai jingkhlaiñ, u ai jingktngen, u ai jingkmen, ai jingkyrmen ïa ngi. Namar ngi donkam sha ban don ïa kata ka jingkyrmen, ka jingkyrmen bad ïa kata ka jingsuk, ka jingpale. Bad khamtam eh ïa ka jingsngewthuh ba U Blei u don ha syndah jong ngi kham palat ha kane ka por ban ïa kiwei pat ki por. Te ngi tip ba ka Maria Theisotti ruh ka dei ka kmie kaba la dap da U Mynsiem Bakhuid, na kane ka daw ka la pdiang hun ïa kiei kiei baroh. Te nga ai kane ka khubor ba kumba ïa ka diocese ka jong ngi la pynkyntang ha ka Maria ka Nongïarap ki Khristan. Bad kumjuh ruh ïa ka parish cathedral ka jong ngi la ai nam Cathedral of Mary Help of Christians. Te lashai ka sngi kaba dei 24 tarik jong une u bnai May, ka dei ka sngi bakhraw hapoh ka diocese jong ngi, hapoh ka parish ka jong ngi. Te yn sa don ka mass kaban sa ai live da ka Sascom hi ha ka YouTube ha ka por 5:30 janmiet. Te nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ban ïa snoh ryngkat bad ngi ha kane ka mass. Khamtam eh ba ngin kyang sha ka kmie. Teng teng haba ngi kynduh kano kano ka jingpang jingshitom ngi ong mei. Mo? Mei, ïarap ïa nga. Ki khyllung kiba pang ki ong mei, mei. Te nga trai ka dei ka por ïa nga ïa phi ruh mynta ba ngin khot ïa i Mei bneng ba ïeit jong ngi ba in wan ban sngap ïa ngi, ban ïada ïa ngi, ban ai ïa ngi ïa kata ka sangti ba biar jong ka, ki jaiñkup ba biar jong ka, kin biar halor jong ngi, ba ngin ym don kano kano ka jingtieng ka jingsyier. Te sa shisien nga khot nga wer ïa phi ha ka mass bakhuid kaba sa long lashai ka sngi, sngi nyngkong, ha kaba ha ka por 5:30 kan sa don live biang kane ka mass. Hapoh ka parish jong ngi ngi la don baroh shi taïew kane ka jingpynkhreh, ha kaba ngi la ai bthah ïa ki para Khristan ba naduh 17 tarik, sngi nyngkong, ngi la duwai na bynta ki block bapher bapher, na bynta ki seng bapher bapher. bad la bthah ïa ki ba kin ïa duwai kyrpang, bad la bthah ruh ïa ki ba hadien ka jingduwai ba kin ïa lum ïa ka jingkynshew. Bad ïa kane kajuh ka jingkynshew kum ka ïing ka sem kin sa ai ka jingai sngewbha ïa kiba duk kiba jynjar ha kum kane ka por. Te nga ngeit skhem ki paid Khristan jong ngi, ki paid jong ka parish jong ngi, ki la leh kumta ba ha kaba kut jong kane ka lockdown, lehse ïa kane ka jingkynshew ba ki lum ha ka ïing ka sem ki lah ban pynpoi ha kito kiba donkam. Bad kum ka parish ruh ka la don ïa ka jingai sngewbha ïa kaba ngin sa ai ïa kito kiba jynjar, khamtam eh ïa ki, ba ki katkum ka jingrai jong ka block, ha kaba U Blei u kwah hi ïa ngi ym dei ban shu kren hynrei ban leh ei ei. Te nga tharai kum ka parish ngi pyrshang kumne, bad nga pynshlur ruh ïa kiwei kiwei ruh ba ngin ïa kner ïa ki kti ki jong ngi sha kito kiba kham donkam. Namar ka jingim Khristan jong ngi ka dei hi ka jingsngewlem ïa la u jong u para ba donkam. Lada phi leh ha iwei para barit jong nga, phi leh ha nga. Te nga kyntu ïa baroh khoit ba ïa kane ka kam isynei ngim da donkam eh seh ban put turoi, te hynrei ngi lah ban leh ha la ka jong ka jong ka bynta ha kum ka ïing ka sem bad kum ki shimet. Namar kiba kham don kin ai kti ai kjat ïa kito kiba jynjar, khamtam kito kiba bylla sngi, kito kiba la duh noh ki kam ki jam jong ki, ka dei kamram jong ngi. Te da kane kajuh ka mynsiem kmie kaba lashai ka sngi ngin sa ïa puson ba ka Maria ka don ryngkat bad ngi, bad ka long ka kmie jong ngi, ka sa sngap ïa ngi, ka sa ïada ïa ngi ki khun Khristan, la ha kane ka parish jong ngi, la ha ka diocese bad ha ka pyrthei baroh kawei. Khublei.